Nagabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u Antor News. Blay phi baro kini gilong ki khubor bam ta kasni. Menta kasni ka arp nyotrik umi ar hajar arp saw. Here kinong yalam jong ka Hill Farmers Union Central Body hapo ka jingyalam jong u General Secretary usamla Alphanbird Carson Tiu haringkat ka jingya trailang bar ka Hills Farmer Union nong Triu Circle kilalit ban pinkop buram ye iwe ikun jong kinong rem ha ka shnong nong Triu ibalapas ya ka class 12 arts but yo ru bandrung ha ka merit list top 10 8 position. Ini ide isamla penbahasisha nongbri, isamla penbahasisha ila penpau badai ke jingdan ringkat jong ublay ba ila poi haduk kene ke kedan. Ila ai kublay ya ke kemi ki hinmen ki bakrishan borba ya ka. Ila penpau ru ba watla ilong tang ikun nongrem, bat bun ki jing e ba iya kendu haying hasem, hendrai kene kamshem la khanglat ya ki jing trang jong i ban poi shadu kene ke thong. Habakran bat usamla Alphanbird Carson Tiu ulapan pau ke jing sngo komen haduk kata banyo i baki kun jong ki nongrep ki poi haduk kat kane ke burom namar bun ki kun jong ki nongrep ki hap pep school namar bedung uba Alphanbird Carson Tiu ulap pinkan mau bakaseng kali ai da ka memorandum sya ka sarkar hakis nem balalet bakaseng kala kenturu ya ka sarkar ban thaulat ban wanra ki coaching center hamanna ki district baru bandan ki library ki bapaka khanang ban yarap ki khun jogi nongrem ki bam yo lat ban thit kot bat bam dan pisa ban pintbit yaladi ban ye khun ye ki competitive exam bapher da kabadan ki coaching center haman ka district kan yarap shibuni ki khun jogi nongrep ki bam dan lat ka Hills Farmer Union ka don ru ka thong ban betinenti ya ki khun jong ki nongrem ban ya le ru ya ki entrance exam bapher bad ru ban ai min sim ya ki khun jong ki nongrem ba ki dei ban poi she ki kerdan ki ba kham shalor ula banjur da ka ba ong ba ngimdei ban ailat ba ka jingduk kan nong usha uba khanglat iki jing phos new jong ki khun jong ki nongrem ban nakaliang ka seng kan ya trailang bat ai jingmut ya ka sarkar ban pin bha ya ka puli puthi ha ka jil. So kemana mo bat masuk turun amde pangale kene tak bola jong kede cingera play hi masalah haduk kat ni tengah ngomor ya play bola ya realize ya sumaya nga haduk menta tengah ngomor nang menta ime bat kebahagiaan sambar santuli English, political science, sociology, education, but Western music. Tengah di sekolah Auxilium Girls pada Nang Tengah. Tengah saat waktu yang konven bagi sisa. Kapur nama bangsa konven de kapur kabiang lu nodong sedong. Tinggi krekot rukun tu dah de kapur krekot ni krekot. Dapur bam ni bam dapur lekai dapur tray rugi tray. De kabiang kapur krekot. Jadi ngaku apa ai musim kum nama tengah apa ni krekot ngiri pandang kajing tung ha kamis ha. Hapo joni dia bangi krekot nyam dei tan pat krekot tang ban yo ke max babha exam ndi kumno ban te yala di bat ngin man brio ngin man brio la shay la shisni te image ona ide nong rap I lecha lumun kasni peng dapat kat dengan sosen ai shi yang sam kunto te kita hida de porsi by school ai kunto te dang perkat shi te shulong sosen ai kunto shi kunto hayin asam mong ya jinjar kumi tangwa compare te kwa ban ai men simigi ba buat lada ki akan duk kinu kicing kimdei ban kan randin ho ai hayin ya jinjar kumi mo tangwa tak kecing yarap jong boleh nilai ban ke syukur bat ke syong roh kamon jongi kumno lada ni yale nilai ban ke syukur te bat langi de tang ki kunjong kinong ru kan kanam dan kanu kecing ka ban khang ini habang dan kamon tahi sukumen kan kalau ayo sekali ke buron mak tahu hak takadung ke dalam nyale ono kan ni so komen meta kasni ba nakaliang joka Hills Farmer Union harikat ka jinya trailang bat ka HFU napo nang Triu Circle adim bakilala ban pentip chani ba idan iwe naki kon juki nang rap ibalawan ha ka top 10
nagabenta ka class 12 arts but ila secure ro ya ka 8 position ni penpau ko jung so komen hadu kata but day na kata kadaw mata kasngi nilawan chene siya po ng trio ya ka ba ban pengko buram ban ain sim ya ini sama iba sa hakan ikisnom kalau ke igi basung tenat kumba nilai yo sngo nila sakhi ya kajing keren ka jong i rang basnong ba kani kasin ka baningkong hakani kanong trio area hi brokaway ba ki khna ngani ki khon jo kinong rat kin yo ya ka ban poi hadu kani kerdan ban mi kerteng ha ka list jo ki top 10 la hakano kadai hakano kuno ka stream ro te nagaleng jo hil so mainian ni kwa ban I sim ya ki khon jo kinong rat hoi ni suthu ba ha ka jingya denti ka jongi ba bon ki khon ki jo kinong rat ki ha ban pep school no namar ka jing dok te hendrei kadon ka kantin ka ong ha badan kala kadon ka lenti ha badan kamon kadon ka lenti te dei namar kata kadaw ka kani ka jingwan jongi mata ka singi kan I sim ya ki wepat ki khon jo kinong rat bakin le bhai ki exam ki jongki bat kin poyur shi kerdan ki bakam sakman hoi nimla ya ka ban klet ba hakisnam ki baladap ilawan ban ya kendo ya minister jong ke education hakabidei bat ki mat ki ba ki khon jo kinong rap ki ju pentip shangi bat ki ju yatho ro ba hakabidei bat kane ka exam CUET ki bon ki khon jo kinong rap ya tingkho shi bon ki jing e ni idang man hakane ro hakabidei bat ka jing pelong ye ka tu ke exam ki center kadon ka jing e ka ba ki tendo ka ba ar ngila request ya ka sarkar hakabidei bat ka bat ka jingdon kam bandan ya ki coaching center haman ki district nang taru ngila pensngo ya ka sarkar ba la kumnu ban yarap ya ki khon jo ki nong rat badru ban yarap ya ki khana puli khamtam ki bawan ka longyeng ka baduk ka bakimla ban afford ban thit kot te ngila ajumut ya ka sarkar bala kumnu ngidi bandan ya ki library haman ki district nang ban pensuk ya ki khon jo ki nong rat ni so thu bha ba dang man hakane niladan kane ka internship ka Martin Luther Christian University ki khna jo ka MSW second semester abaki ai ka report changi kanong ma ki babun ma ki khna ai ki drop out ki ba ka badan haki nong kandong ka wei ka dei ba ka jangai plat ka jakai ka ba kenne teng ki snong ki tang hadu class 8 te henry ba kin continue ya ka class 9 class 10 namar ka jingduk jong ki kimi ki pa ya na ban continue ya ki school ki jong ki te hoi ni suthu ba ka perthai kala nang rem bat ka nadu ka ba admission hadu ka fees kala nang kiudor te de namar kata kadaw ngi kwa ban pha igani ka khubor sa ka sarkar bakan yarap ya ki khap ki ba ki khna ki kendo khamtam ya ki khna ki badon ka bor ka ban ya kun chakmat ban yale ki exam ki ba per nagaliang jo hil somainian ni pha igani ka khubor ka bashai ban ni kwa ro ban kentu ya ka sarkar ba limba ki coaching class limba ki coaching center ki badan man ki district lesing ina ban ai ke jing shakri ya ki khna laha kalong khamtam ki bapa si ka ya ka class 12 ki bapuli ka science lesi limba ka jing dan jing coaching class ki khna kin sa yolat ban pendap ya ka test limba ban puli limba ka GE ban pas limba ka GE laha kalong haka kerdan naga benta bikin yo mani puni siki benta ki bakham salor nang ta pade kum kanit exam ban ngira dan ru ka jing tharang ban punslor ki kon ki jong ki nongrat bali si limba ka jing treshitam jong ka hil samainian le singa dan gidan ka jing tharang ba nin sa yo ru ban pha coaching ye ki khna khnang ba ki la ban let ya ka ban tho wat ya ki exam shadu ki ban ya khon ya ka UPSC exam te nagaleng ka jong ni so comment hadu kata bat ni kitbok kitwiang ya I penbahasisha nongbri ba inang kiyo sa prang haka jempuli bat kumjuru lingba ka ni ka message ni kwa ban pha ba ki khon ju ki nong rap la ki dan hakano ka bentaru la haka duk ka sipa en rengi kwa ban kentu ba ki khon ju ki nong rap ki ban puli bhai ki ji ya ki kot kisla ki juki ki ban le bhai ki exam bat ban poi ki kerdan ki ba kham shalor te dei namar kata kadaw hoi ni so comment ba mata kasni ni la yo ban pendap ya kani ka benta berkajing kublai ka bakarpang kalecha o president jongka HFU nong Cleo Circle iba kraw kupar laurenyang bat kumjuru general secretary iba scam imle te